Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya pi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kasen ko yakawa mentudu. Harangkat ka jinge trailang bat ka Seva Bharati Meghalaya Jaintia Hills. Hagakhan artari ubnai jilleo arajar arthway kilasam ya ki marbam she ki khat khandai ngot ki asha ki batre hakashnong joai bat ki balen ladi ban ai ka jing shakri she ki pat ba hakum gani ka por ba ka khlam jing pang COVID-19 kalawan len shop ting hagani ka jilla hagani ka kanti ka baar. Hagani ka ngila sakilang ru da Presiden jong ka senko ye ka wa mentudu uba kro lamsalan ki pariat kuntubru ya wahe chnong jong ka lom kerwiang uba hamiwan lalu nang tadi uskratri jong ka Seva Bharati Meghalaya Jaintia Hills uba di dekhar kiwei lembat ki asha.